Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka ICA ka pynkhreh ïa ka lawei jong phi. Na ka bynta ka tuition bad coaching kaba bha tam ïa phi, ïasnoh bad ka ICA. U Ganga Prasad Chandra jong ka 193 BN BSF BOP Ryngku, East Khasi Hills, u la ujor sha ki pulit ba ha 14 tarik u Jymmang ha ka por 3 baje eiei dang step phyrngap, ki shipai BSF ki lap ba ki don kumba 25 ngut eiei ki nong Bangladesh kiba wan thmu ban rung tuh sha India lyngba ka BP number 1225/5S hajan ka gate number 2. Hynrei haba ki BSF ki wan beh, ki nong Bangladesh ki la kawang maw pynban ïa ki bad ki la phet krad. Kham hadien ki BSF ki lap ba ka don ka jingpyrshang ban rung tuh na ki artylli ki jaka. Kane ka dei katkum ka jingtip ba ki pulit ki la pyllait paidbah ha ka website jong ki.